Ka United Democratic Party kala bo thong ban persyang penyo no dakaan ban khanglat ikajing kentiap seng lani ka anti-defection law haki district council lada ka yo ban thau ya ka bor senchar haki tegi council. Kani ka seng ka wala pelaj ka manifesto hakani ka sengi kaloong badan kam kerki ya ka an ban khanglat ikajing kentiap seng palat ki MDC haki district council ka bapoy hadu uput bakala don ka jingpen kelem ka baman la ka por ya ka executive committee dakitu ki MDC raha bor. Nalor kata kaseng ka kadoru bakan buah khamad ikithong baka jingklong iki marpo kando kum u uranium doyong motion bachiap dei ban le kat kum ki kendon jaka sarkar long ru bahlor uranium ke executive committee kan om ailat banti khlam da don ka jingsko thu jingmut namaru deu marpo kando u bakhamper baru bakta ru ka koi ka khia jiki pajba ka UDP ka ongru bakan priang hun lada ka parliament ka minjur ban kentiwi ka jingdon ki MTC da ka babaha shibenta na ka lai benta ki long kami long ru be ka khasi social custom of lineage act 1997 jongka district council don kam bandaya tai sani bha da baro hakawai par kalyang ka UDP ka panparu ka jingpenyau halor ka jingyolar ki barjala ban le ka khai ka pateng hayodu hagi jo ka por ka ongru balada ka UDP ka wan ha ka bor senchar kan boru iki kashri shnong lane ki village court ban pendap iki mukadama ki baret khnang ban pinsuk iki nong shong shnong hapo kan ika bendrap ka handriu kanun ka benta ka ba don kam na ka benta ki si onsil bagata ka dai yaki hima doloi ilaka yaki hima sim yaki hima sodarship the wahadar ni don tang kawai bagata wahadarship kadai shala we have got just one yakabaki shala ki kot wahadar te kini bro ki don haka status ka bolong hima doloi ru kaju hima kasih ru kaju ni kwa ba wonokong ai kalong ba like not satang lada don case lada don kanu ko bodon hapokaan hapokashiri kata kaya dekwe handai ki bomdan kashiri ni lada ngiwan ka naga executive committee ng UDP minum le politics hakabatungi ki CM hakabatungi ki doloi hakabatungi ki yaki clear of sincere ni on clear of sincere ki bakal there should be no politics. I'm sorry hakapor ngidang don mengi mencuaru hakapor ngidang don mengi mencuaru pila ban clear ki CM ngim jule politics ban penpat nong lane ban thung li gibriu ki menyadai bat ke executive committee kumolong akini kindiat por balale no peta montar ka juhe si por lawan acting na molai si por lawan acting na lakor ban montar hotel te kamde kin ko te ngina kon pe balai ba thung acting na ongi pi kadon tang kawai kada main reason laradon ke jingele ke baka kies empat pendep apa yang syari tang kata lain nata idawrit ilong pendep pan penkre ka electoral rule no that is not the reason ayu nunu kuliah bodoh untuk pendep ya ka FOR bat lai banai pendep ya ka electoral rule electoral means electoral college ki budget iki ni kili non sincia dia tak tahu ngasmo ba lain no satangi kita ki hima ki bodon ke jingele ki bodon kies apa ka syari kata kaya dekwe otherwise kamdai bendang acting kat balai ngidi bentung be full fledged create on secara kihima but there should be no politics around